Kajian juga ri Amerika bagi ri India kerana snudur bah mentah. Hagbau Donald Trump labu ya ke khajna ke long haduk kumba san person ni ki margi mata jong ke ri India. Kari India ke bentag juga kenhun ke berit jong ki ri ki bahek ke badon ya ke yok ke kot klem ke jing ya telok. Bad mentag ke ri India ke yok ben ya kenduk ya ke dor khajna ke bahek tam ha ke pertai ke labu de ri Amerika. Wat haba ke ri Amerika ke labu ya ke ri India da ke khajna ke long haduk kumba san person ni ru ke ri India kam syam la pateo setia. Kalong ru ke khajna ke bahek tam napleng juga ri haduk mentah. Bat sakawai kalong ba ka jing hiar jong ke jiade jong ke artli ki ri kalanang kham jinga shushu ha ki snam ki banwan. Kani ke jing sisa kalong ke basai bha ha ga ba u president ke ri Amerika u Donald Trump u kham skau nat ye ke jiade ke jong u bat ki ri parlok ke jong u ong ki ri shampang. Ha ga ski balang na kaleng jong ke ri Amerika kala penmra ban penkiu ye ke khajna sa kumba ar posan person ye ye ke India. Tang namar ke jiwan rak juga ri India ya ke umpriang bat kriteria dan napok jong ke ri Russia kabla penlong ke ri Amerika ban penkiu ye ke khajna ye ke ri India haduk kumba san person ye bat ke senjam kala penkendet ye ke babon ke ri shampang jong ke perthai namar ba ka New Delhi kadai ke wei ni ke beningkong ban sedang ye ke jekren khai pateng bat ka Washington DC. U Donald Trump bat u menteri rang badu jong ke India u Narendra Modi. Kila ju ye kren bha i wei pat ha ka jekren pat ba ka jong ki kum kita ki ri parlok. Ka ri Brazil ka dei sak wei pat ka ri ka mat ye ke khajna ka ba he kum mat ka ri India. Ka jingthot jong ka jekren halor ju ka khai ka pateng. Kala long ka phla bha laong ka Vina Najibullah ka balong ru ka vice president jong ka Asian Pacific Foundation jong ke Canada. Kani ka long ka por ka ba bha ka bala ban Ukraine ba ka dei ka snutam na ki ba bon ki snam ki ba yat haduk menta. Bon snam ka jiade jong ki bat kane ka bu ye ka India ha ka kenhun ka berit bha ju ki ri ki ba syam ye de khlam ka jete bat ki dor khajna ki ba hetam ju ka perthai ka jingpen ki dor ka long haduk kumba san person ni ka bala bu mas dang hadin lai tayo kane ka lawan kendit kala don ka jingjia ha ki ki kendet tayo ki beradap kabala penpau ye ke jingbom ye sngutu jingmut hapdeng jong ki artli ki ri krawbor jong ka perthai dang ha ka tayo ka beradap u Donald Trump bula berngam ba un pensitom ye ke New Delhi namar ke jingthit ye ke umpnyang bat ye ke teriale ki jongka napo jonggeri Russia dag bola pen pau ye ke jing sngosi halor jong ke jing bom ya baik jong ke jekren jong ke khai ke pateng jong ke India bat keri USA bat ula kedeu ye ke digi artel kiri kum kita kiri ki ban samat ye ke jing ha ke khai ke pateng ha usnam ubradap ka khai ke pateng hapdeng jong India bat keri Amerika kalong hadu kumba ar spak khat ar billion US dollar har ringkat baka jepar ha ka khai ka pateng kalong hadu kumba sau po 100 billion US dollar ha ka liang jonggri India u prime minister juga India Narendra Modi ulo ong ba ha ki por ki bladap u thumu banang penkiu susu palat arsha ye ka khai ka pateng hapdeng juga jingkiu ka balong hadu kumba san spak billion US dollar ha ki san snam ki banwan bat kari Amerika kum sibenta juga jekran halor jong ka dor ka New Delhi ka terwa ban wengno iki khajna na ki mar juki kharkhana jong kari USA bat kala ong bakan sana pen kiu ban thit iki tiar yadari bat ki boarding ru kumjo kala terwaru banang penduna iki khajna halor ki kali watla kala don ka jingsha penboru hanrei kala kentak ban weng iki khajna niki marap bat nagadut ki artli ki bentak wa don kam haga sain perthai ki bala ai kam de ki spak million ngut ki nong India ki ba kham duk pat ka jinglong ka de bat ki katto ka ni ki wipat ki ri kum ka Canada ka jede ju ko ri Amerika bat ka ri India kum ba ka long menta ka long ka jede ka ba sniu hadu katta kat hadu bo Donald Trump la bu ka khajna ka long hadu kumba san person u president ju ko ri Amerika u Donald Trump Udaya keren bau menteri yang badu jogori India Narendra Modi ha Washington DC hapo jogori ha USA hanrei kine ki jingthot kila pau ha ga jede hapdeng jogori ki armut ki nelam ki ba krabor jogo perthai kata u Donald Trump bat u menteri yang badu jogori India Narendra Modi wat lada ka ri Amerika ka pensitom ye ka India da ka khajna ka balong hadu kumba san person ka balong ka khajna ka ba hetam napdeng jogori baro hadu menta bat sa kawai pat kalong ban pen hiari ya ka jede jong kini ki artli kiri hagi ki snam ki banwan bat na galang jong modiru ukram pendam bat ula kobek ban ong ba
ka ri India kam ju khuslai wat lai ka ri Amerika ka persang ban bu kendon ye ka ri India ru hanrai kan sa perkhat kumno bakan nangle na ka ki kham khai ki jongka hagi wei pat ki ri jong ka perthai bat ka ri India kan sange satya banang Krishan ye ki nongtrei ki balak ban penme ye ki mar ki mata napo jong ka ri India hanrei ki babon ki no khai ju ka ri Amerika ki dap de ka jing snow diao ka kraw halor ju ka ki jingle jong udon lo tram namar ki snow thu ba lada ka ri India kam tre shu ban penya yo ki mar ki mata jong ka ri Amerika kan sa pen hiar ye ka yo ka hat ka jong ki namar ki nong India ki khambon wat ye ki nong shong jong ka doba Europe ro ha ge jing bun breu kumta ka jingkop jong ka ri Amerika ban pen kiu khajna ye ki mar ju ka ri India kan sa bu jing ye ka ri Amerika hi namar ba ka ri India kan sa phai khmat no shaki wei pat ki ri kum ka Russia bat ka ri China namar menta ka sngi palai ne ka lang ju prime minister ju ka ri India Narendra Modi udon yalade ha China bat ka ne ka la bandai ka jing penya dei ka chung u ha ka kam khai pateng jong ka ri India bat ka ri China bat ka ne ka nang penbitar shu ya u president ju ka ri Amerika obamenta u Donald Trump khoblej bun ta thadu bi kandu ha ka wei pat ka video